Shah bat Shah pynduh ke channel NewsShillongMail uba ai kerteng ShillongMail ukerwo ke atiar. Kane ke YouTube channel ngia tiap baru aba kane ke YouTube channel kadai ke YouTube channel ka baju pelai khubor man lagi singi. Kane ke YouTube channel kala Shah ka kapor ndriu baje san ponyo minit por jan miet ha ka arpo artarik ubunail ber arajar arpo ndriu. Kane ke channel kala thau thumai ya ka wei ke YouTube channel jongka ka ba ai kerteng NewsShillongMail news. Kadai ka jingdu nong ka bakraw na benta ka tim ka jongki bat kumju na benta ki paiba ki baju sutanat ban sngap ya ki khubor na kane ka channel. Lada pidai ki basu tanat bat ki baju snap ya ki khubor ha kane ka channel singobha ban page ha comment section ka don ka link channel thumai ka jongki bat phila ban subscribe lengba kane ka link. Tongin kershan ya kini ki khubor khasi kenang bangin yo ki jing mentoy bat ngin yo ki jing tip ki babha bat ki jing tip ki bakhamponya shphang ka parthe bat shphang ka ri baro kawai kuble shibun kuble she jarngu ya phi ki baju kershan barabor ha kane ka channel.